pedeng ke jingsha sumar uba H ban siudor nonglang uchairman ke Green Tech Foundation ha Woodland Hospital ban yo no ye kemet ke basat baklan la yo jing tebau new samla uladan mentah kemet ke bakham kot kham khia bad ya kani la pentep dau ba wan lambok nong siet unong ai bot ke foundation haba pentep ye kani syakilat pathai khubor hak arpo tarik yo yong arja arpun riu uba wan lambok ulaong bau chairman ulakwa ban wan biang syakte ke jaka ndrai nakaliang ki doktor kim patsya satya bot benram ba hadu mentah udang yai betang ya ke jingsha tengan Nalor kita ulah pentip ru ba ke BP jong samla ritri lingdo bat komjuru ke kong Mirajun Mersing kalanang kiu. Kasngi ke bakat ar jong ke jengi ki jong ke Green Tech Foundation. Kadai kasngi ke bakat ar ke bai chairman jong ke Green Tech Foundation idang ya kita ke indefinite hunger strike. Ti katkum ke kot ke khia ke jongi nila ong ba kila sedang ban recover. En rai ngi nakalang jongi chairman ila pha ke kubor ba ikwa man wan no hang madan. Dari nakaliang ki doktor sangtai yang ba apswa support aport namar ba kinang yo shokiwi pat ki report ki kitas te abadi pat jeng secretary general te ki doktor mentan pla mentaj ka janme ki dang suwan bat pla batai ba pla dan ka jeng ki slide jong ke BP pat kumjur ke jeng har sini te nakaliang ki health expert mentan pla ong ba pla dan kamno lada ban rai support hospital dari nakaliang jong secretary la kan tai mardor kata yang ba insong ba yang ni halor ke kuman jong menti jong sarkar tat anda ke sarkar ka pha ingi dak city ba kalau weng ya ulu pong deng na ka project ka te hak ba diru pat ka kot ka khia jong i president jong ka women organization Riboy district ikong Mirajun Mersing te ngilai yo jong tip mentani health expert yang ba kedan ka laki ke BP men kam men mesti ke kam jur dan mentam janmi kala kam hiat kin diat tambah kadang kam he te nak lang doktor laki lang nak dawai bat tang kita oh ndai kongru nak lang jungi pin i hi ke jing smokia lor ke jing le trong sarkar oh nak lang jungi ting chin la pen bor i bin wan ban le taka bor ban ong ba ban wan ban chat kan chat jing thang ne ndai nak lang jungi sokia kita kan sem yong em nak lang jonga dan nak jing sokia thì đây là jing so dom đây là jing so si đây là jing sokia lor ke jing le trong sarkar la sa ban pe tang ki kon samla ki le ne ka kam de i hi shima lawan dan sendal le ni ka ko Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.